KHUBLEI ya pi baro ha ka step parngap jong mai rempang kasni palai ka khalai trik mentau snam arajar arpusan ha ka por ka masau bujimen step ki nongshun ki bana ka konhon ADF ka badai ka konhon leno Islamis ka badan jinge trilang bat ka ISIS kila pundan kam da ka bor ban ker saudang ya ka snang mai ba ha kari Democratic Republic of Congo ha kini ki jing Punjab arsin bagi lele ha ka tu kasni kilawat bat kem ya ki Kristan ha ka dai ka snang kila rabor nya pungut ki brio ki bakenthum ya ki sinrang ki kentai ki kena bat wat ki temen rup kila penbor ki bat rai ki sekwe pat ka snang ka pekerteng ka kasanga kila te ela ki ti jong ki bat kilami ki sha ka yeng ni ha ka te ka snang ha ka te ka yeng mane ha ka duan mane blai kila Punjab da ka Khrai Khlieh ya ki kumno kani kala banja na lor ka jingdum bat jing jinjar basar Kaei jong kani ka jing le ben ka jing bat bo de yeng mane ka jing long marau jong ka jing sniu ka bas ngau ngau ai ka long ba am dan mano mano ru ha ka prathai ki bas ngau kia shano ka jing parta shano ki khubor shano ki sarkar shano ki nai lam niam shano ki nai lam Kristan ki badai ban yeng na bantala ki para Kristan ki teroris kim shamna shu Punjab ki Kristan henrei kila shim ki bat rai ki chiyeng mane ban Khrai Khlieh ki hangta nag banta ban pha ek khubor basai ba kani ka dei ka jing pher niam ba ki khot ka jihan kani kam dei tang ka wei ka jing ja henrei ka dei ka banta jong ka jing le persha ya ki Kristan ha baro ka wei kari Afrika man usnam ki hajar nut ki Kristan kila sha Punjab sha pendo jing long brio sha rabor bat Shah Khrai Khlieh namar ka jinget jungki ki sha thang ru wat hapo ki yeng mani ha baro ka wei kari ka jingma ka long ka bakrao ki reu start ki babishare ka jingma ki la penshai ba kari Afrika kala long ka chaka ka kham shakhai tam hak ka pathai nag banta ki kam le no ka European Union Institute for Security Studies kala pentikna ba palat ya kasiteng jong ki jing pambor persha ya ki reu pat ba ha Afrika ki dei ki bami na ki kunhon le no ki Salafi jihadis kat kum ka kai phat jong ka American Enterprise Institute ki kunhon Salafi jihadi ki badan jinges no bat ka Al-Qaeda bat ka Islamic State kidam pur banang ki bor Afrika la ong ru ba kini ki kunhon kinang long ki bakam syarkai ha ka jing Punjab brio ha ka wei ka por namar ba kinang yo bor ha ki benta ki be dai bat ka jing le bat ki wei pat ki benta ki bam ya dai bat ka jing ya le kini ki kunhon ki lanang yo jing mentoi na ki lat bat ki jing dan kam ki ba ai kalat iki manang penhe ya ka jing tombor ka Balei Shah Khrai jong kiri kat kum ka kunhon itu church in needs ka bapet halor ka roy ka par ha boro ka wei kari Afrika na do ka benta sub-Saharan ha do ka East Africa la ito badan da ki pautuli ki kunhon le no ki badan ka thong banthai ki selpek ha ki jaka ki sinshar kat kum ka Hudson Institute ka daw pedeng jong ka jing tombor persha ya ki Kristan ha Afrika ka long ka jinget jong ka nyam Islamis ka ba tunjuk bor ka borung ha ka danut jong ki Muslim simen ha ki mos bar ha ki snong bat kanang he adu bakala kalalong ki kunhon le no kini ki kunhon ki barit ru lengba ka jing ki jong ki isa shamlan ban penyasno yeladi sha ki kunhon le no ki belong benta jong ka perkai ka jingma kala paushai ka Global Terrorism Index ka bishar halor ka jing dan jong ki kam le no ha kari prepare da ka pakhan ye ki jing ja ki jing khlan no ki brio ki jing mensao bat ka jing do jong ki mar ki mata kala pani ba kiri kum kamali ka Nigeria ka Niger ka Chad ka DRC ka Kenya bat ka Mozambique ki long ki jaka badan ki jingma ka bakrao ha ka bayadai bat jing thambor ki leno kini ki jaka ki long ki bakham jot ha ka ni ka benta banya ki jaka ki baju pau ha ka perthai kum ka Yemen ki Iraq ki Iran ka Egypt bat ka Pakistan kat kum ka Global Terrorism Index ru ha kini ki snam baladem ka jing khlano jong ki bru ha ka perthai na mar ki kam leno ka bone ha ka sub-Saharan Afrika kani kamut ba ki Kristan ha Afrika ki mat ya kani ki jinjar ka baya per henrei ka itu bakla ha ka perthai bat kalang ka bas ngaupang ba amdan mano ru ngas ngau kia ni perta halor kani ki jingja ngam shamlayo ngau ya ki no yalam Kristan ha ka perthai lani ha Afrika ki basim ya kani ka kam hala ki jong ki kti shano ka South African Council of Church ka World Council of Church shano pidan hato piklem ngau kia ya kani ka sarkar South Africa kam shamla pani ba ka khmi bandan kam ya kani ka kam ka African Union kam khmi ka United Nations ru kam khmi tang haki atayo baladeb ka konhon senrang berkentai ki bejadai ki nang yalam yam na ka leng ka perthai ki bawan ya kejing Pyrkhat jong ki niam sha kejing keren
ha kasnem G20 meeting ha South Africa don ubai ubakren ba kajing perniam ba kajing le jongki kanhon leno Islamis percaya ki Kristan ha borok ke Afrika kadai ban long kamat ke bah kamat tame jong kajing keren ha G20 meeting kamtam ba kari Afrika kala pelong ya kani ke meeting handrai kila syapting ya kani kejingmon bad kilamon bad pensai tang syapang kimat kiba ki khot kijing ya tri hapden ki kanhon niam ni kejing tambor kabala banmi na kiniam ula ongru haki bala dangimla ban keren syaya kani kejing ma kabadai ke jihad ha borok ke kari Afrika ki Kristan ki dang sya penjab bat sya penjan dan ni kejing penleno bat kejing penjab buram ya kani kejing ma kadai ban kudno balai tangkap tukat ni ki bayang halor kani kejing jongki Kristan ha Afrika kinamla ban syupet tang ha kejing sya penjab ceki bat khamle kimla ban le marwei namar kata ngawan sapi borok ki bapet ya kani le lek bat keren bat ki pastor jongpi ki padar kinayalam kabalang kani kadai banlong kamat jing keren ha ki yemeni jongpi ha kani kasngi ublei ban wan ha borok ki balang ha South Africa ha borok ke Afrika bat ha kabertai hi borok ke ni dai ban yang lang ni dai ban penpau ya kasor jengi nginamla ban sisong krifti bat ailat ba kani kejip penyap brio kandang ya peteng kejing ya le jong ki jihadi persya ki Kristan ha Afrika kadai mankut no da kebopen mi kejik sengau tu bat kejing tailang na kinang ilam balang bat kinami kemat ke sorka ra kebertai borok ke nila ban penkut ya kani ha ke kitab Genesis haba oblei ula keli na okan syapang kejip penyap jungu ya abel ukan ula jubab ngadai mo ban sumari upara junga bat ublei ula ong ni lale ayu kasnam jong upara jong me kayam sanga na kendau ha kani kaporu kasnam jong ki para Kristan jengi Afrika kadang yam na kendau nginamla ban jubab kumkan nginamla ban syong klihti namar kumba ke kitab Leviticus ka kren wat syong klihti haba kasnam jong para Kristan jong pi katun idai ban lai mentah ban penkut ya kani ke jenis new tang kini hi KHUBLEI SHIBUN